Ngapdiang siang bahaya pi akan ke channel jonga. Mentangan betai ya pi sapang gawe ga film balapan mi house name arjar kendai. Kabadai ka jingjia basisya bat ka bakerteng hachiko. Kubli cibun ya pi kibawan pe ya kene ke video na ka benta ki video ki batan mai siapa subscribe ya new channel bat press auto bell icon kubli cibun. Tengin ya pe menta uwe ude kun kseu balara na Japan sa USA. Bala likot kerteng jong u kilaja no hakita kapor. Buat ulah sae nak hangta hapok stesen. Hakba uwe bru ba kerteng u Parkel Wilson. Baderu unong hikai ulalap ya u. Uong ru badon kiba kumkrat ya u. Bad kin sawat ya u kumta la persyang phawat hangta unong tri jong ka stesen. Henry ulah kentai banbu ya u. Bad u Parker ulah yalam ru ya u saying. Bad but ru ya kalok jong u. Ba kerteng ka kate. Namar ka bom syang tenat banri haying Henry. Tang kendiet por kalalap katba udang wan sa kamera jongki bat mujlia ya kislah kezat jongka kala itrim ya u Parker ulayalam ya u saying Henry ula pentikna ya ka ba unlej phaino hakapor men step hakaba kamsa banbu ya u hapo ying u Parker ulalej banra no ya u chasem ban penthi ya u hangta hak step ka babun ka anli ka khun jongki kala lekai bat kala ong ya ka kmi bakin sa banbu ya u Henry ka kami jongki kamca setia mat kala ang ban penpai no hakasin kababun u Parker ulara no ya u sa ka jaka bajuli ya kikseu kila kentai bat ong makim don jaka su hadin kita kijing persang jong u ulaya lambiang saka station Henry kila pentip ba omdon mano ru bawan wat ya tau kun kseu kumta ulahap ban ribiang ya u wat laki merat emsa banra hapok ka train u Parker ulaburi bat yalam no ya u sa ka music class ha ka ba ula penithu ya u sa ki para no hikai bat ya ki kena school nang ta ula yalam ya u ban lej kendu ya u paralok Japanese jong u ba kerteng uken ula batai ba kerteng jong u ka dei hachi bat udai na ki jek seu ba kerpang baju khot ita u Parker ula keli ya u utre na em ban rino ya u utau nong Japan ru ula kentai uong ba uhachi ukwa unsa bat u Parker namar ba omdon mano ru bantre banri ya uhachi u Parker uong unyalam biang ya u saying Henry kalau jo u kalayo i biang ya u bat ka ong ya u Parker ba unlej bu biang ya u saka sem butier kelas dang slap hakata kamit uhachi udang peksa saka kamera jongki ula setting ya kata ka jinglong jong ka swimneng Henry u Parker ulawan bat yalam no ya u sapawet ulabu ya u hakawe ka sendup bat umut ban lej sa ka kamera tangba ula penpai biang bat pej tibilang bat u haka step ka babun u Parker ula persang ban hikai ya u kumno ban wan lam ya ka bol tangba u hasi umsiau tenat ka anliru lawan bat lekai bat ki bat hadin baka kej kalayo i baro kiakmen bat u hachi kumta makaru kala pediang ya u bat sa ya u hachi bansa haying uhachi ulas dang ban im bat sa lang bat ki suki ulalong ru uwei udukot jong kai long ying jong ki hakawe kasngi katba u Parker ulamut ban lej tre uhachi ula khleu napo jong ka khendeu bat but ya u sa station bat u Parker ulayo i bat pha ban lej ya u saying here uhachi umtre ban lej kumta uladu ya ga train banangkong bat ya lambiang ya u saying hadin balapoi saying u Parker ula pendap ya kata gajaka ka ba ula khleu bat ula no ya u bat kalok jong u ula lej biang sa ka jaka tre ula dem hamadan bat pej ka kej ke bala pediang ya ka ban sa lang haying bat sedang ban ik ya u ha ka janmit u hachi ula yok singaw ya ka siren jong ka train bat ula mare wut lej sa ka station ban up ya u Parker ba on wan phai u Parker ula langok ban yo i ya u kat ba step kabalangok susu kalong bautang suwan ulatip ya kapor bauwan pai hadin kato katnesngi kanli kalawan nyalam ya samla jongka u Michael saying hakbau Parker ula penithu ya u hawachi u Michael ulas dang ban pelekai ya u hachi Henry u Parker ula yathu ya u baumtre ban lej sim ya kabel kumba kiwi kikseu kijule u Parker ula kenduk biang ya uken bat ya kren ya uhachi uken ula batai ya u baulong kseu bakerpang
Bat umjule kumbale kiwe kijek sew, na ke benta kibru, lane banyo balada uparker bat uhachi, ulek sim yakabol, kamut kande tang na kadau kabakerpang uparker, bat uhachi, kiladon kajing yade kabakerpang, hapdeng jongki. Bat kila pelut por sibun hapdeng jongki, kijulik lang saka station, bat lada uparker ula kela, uhachi unpai not saying, tang ba unwan pai biang, hakapor janmin. Bat ap ya ka jingwan pai jong u ha ka porsan baje baro ki briu kentup yau nong di jingbam u jasjit u leba nong tre ha ka station kisat yo I ka jinglong jong ki ha ka ba u hachi u sai ap ya u bat snyao ya u parker kat ba u wan pai biang na ka jing tre hadin kat to kat nepor ka anli kalaya tho no bat u Michael bat u hachi u ladon lang kumudkhot jong ka ying bat don benta ha ki dur bason siying uparker bat uhasi kila julong kumbalong man kasngi bat nang yajan kat nang yai kipor hakwe kasngi kanli kalawan ra ya ka khubor hakba ka punkhon bat baro arngut ka kej bat uparker kila ai khuble ru ya ka kat ba uhachi pat udang pej ya ka jingkmen jongki hadin kato kat nesngi ka kej bat uparker kila ya yai kelyang ya ka jingdap arpusan snem ha ka jingchong kurim jongki bat pelut por hapdeng jongki ha ka step ka babun kat bau parker udang mut ban lej tre uhachi ula phet bat umsa ya u ban lej u parker ula penjai jai ya u bat persyang ban wat ya ka dau tang ba syau thu ya kata ka jing le pher jong u ula khot ya u hachi ban wan but ya u tang ba tre u parker ula lej ru marwe kat ba udang lej u hachi ula wat ya ka bol na ka sem bat ula chim bat ula mare saka station hak bau parker ula ap yau ula poi ha station bat kabol bat u parker ula lengo namar ba jutre ban lech sim ya kabol baro ar kila lek kai ya kabol u parker ula kemen bha ban yo I yau hachi ba ula sedang ban lek kai bol bat u ba ula penpauru ya ka jingkmen ha utau nong tre hapo station tekat bau jasjit unong di jingbam u ai ka jingbam ya u parker ru udang mut ban lech no henry u hachi u vier ya u bat persyang ban khang biang ya u da kebau mare sa u parker ularung no sapo katreng u hachi pat u chong sa hangta bat pej ya kata katreng ha kata ka ju hi kasngi u parker ula yok pang kendit bat ula kelon hangta hamadan baro kila ya lum bat hangta kila tip ba ula khlat no sen u hachi pat udang yai apsa ya u ha station bawan pai baro kila ya lej henry u hachi udang apsa ya u haduk kapor menmit hang tau Michael lawan ban yalam no ya u saying u hachi ula pej babaro kila yam ba kila du no ya u ka anli kala persyang ban keren ya u tang ba syau thu kibahaying kat ba kidang le don burom ru ya u parker u hachi pat udang le apsa ya u ha station haduk damit ba un wan pai unong tre station ulayo I ya u bat ula ong bat omdon kamsu ban ap namar ba u parker un wan pai su hadin ka jingyap u parker ka kej bat ka khunjong ka kila no ya ka ying bat kila hap ban lej sa no sa ka wei ka jaka u khunjong ka wandi ulas dang ban lej kai bat u hachi pat syau tenat ula phet naying bat mare bej sa station bat hap ha ka jaka bau sai ap ya u parker uju ap ru baro simit bat kermen bau parker unwan pai ula lej pai saka ying barim tang ba phet no hadin baladon da kwe pat kibriu hangta ula lej biang saka station hak ba jasjit ula ai ka jingbam ya u hadin ka anli bat Michael kilawan sim ya u bat ai kublei ya baro kibahas station kibalai rap ban ai jingbam ya u hachi kanli kala syang thu ya ka jing syang si jong u bat kala ong ya u ba makaru kumju hadin nang ta kala pelaj ya u ba un lej ula jili ya ka keti jong ka ban lej biang sa station ula pelong ya ka nei ka jaka kum ka ying jong u man kasni ula khmi lengti ya u parker ba un wan pai kibriu ha station pat ki ai ya ka jingbam bat ya rap be ya u hachi ha ka wei kasni lawan mi unong tho kut khobor bat ula keli sapang u hachi ba ula pang no na ka jingle jong u unong tre station ha ba ula ya thu ha hachi ula pau ha ki khubor
bat hadin ba kibriu kilatip sephang kane kilas dang pha ya ki kat lengbat ki pisa upralok jong uparker ru ulayok pule kubor bat ulawan pe ya ulaong ba unsa ai ka pisa naga benta ban pelut ya hachi henry ucasjit ulayathu ba baru kibriu ki arab naga benta don lang hakane ka imlang ka salang uken ula keren daga ketin jong uhi ya hachi ba uong uru ubamnut bandu ya la upralong kisni ki ayam kila kela henry uhachi pat udang yai ap mat kermen be ba uparker unwan phai ha ka jingdap chi pausnem ka jingyap jong uparker katba ka ke kadangwan salum jingtep uken ulaya kendu yaka bat ulaya lam yaka sa station ha ka ba uhachi menta udang ap be ya lau kenrat ba unwan phai kala kudup ya bat kala yam namar bakatip baula ap hangne la kumba chipusnem baro kibriu ha station kelas nyausen ya uhachi ula ap hangta bat pej ya ka jingtrang bat ap khmi lenti ya parker ba unwan phai biang henry ha kamit christmas ba uhachi udang ap hangta ula ya parker ba owan bat ulamare wut sao henry kadei tang ka jingmut dur jong uhachi ula apsa ya lau kenrat hadu kasni ka jingyap jongu kata haus nem khat khandai spa lai phosau khublei chibun